Ki Pulit ka East Jantia Hills kila Sdang yok Ksai ya ki beriu ki bala penyap saungut hasnong Umpleng hakah riu tarik naitung. Haka jing tokit ki Pulit kila yo bat kem ya uwei uba kila suba halor kani ka kamrunar. Ya ka kerteng jong uni ubriu ki Pulit kimpat pelat pata namar ki jing tokit bajur kidang ya chakmat ban yo kem sai ki wei pat ki badon keti hakani ka kamrunar.